Kani ka subjek ya ka baki jo ki kentien la keren haki arteli ki balang. Tu bat scam ya kata ka bapadon ka wei ya ka balang Thyatira bat ka baar ya ka balang Philadelphia. Bat ka nongrem ka bangajit hakani ka por banya selok lani banya pusan lang bangani ka subjek. Kalong na ka kitab jing penpau na kalenong ka baar kadukot ka baar pusan ka bakren ya ka balang Thyatira. Bat lesi kani kanuan ra ya ka jingedei. Bat ka jingya lenti jo ka jingiseng samlahang ni. Bat ki jingiseng samlah ki berana ka presbytery. Bat kumju ru ya ki balang ki berana ka ri khasi bat jantia. Nama ublei uong tu bat scam ya kata ka bapadon. Bat kani ka subjek rungan ong ipi para bangit. Kani ka subjek ka bakhot ingi siya ka jing ay mansim. Kani ka subjek ka bakhot ingi siya ka jing siyam mansim. Kani ka subjek ka bakhot ru ingi siya ka jing kala ka bamut. Tu bat scam ya kata ka bapadon. Tat anda ujisu unwan ka subjek ka bakhot ingi siya ka jing perkhat ka bathamay haka jing adai ka jungi badublay. Tu bat scam ya kata ka bapadon. Kektian ka jong ublay ka ong ye gini ki kentien jing penpau ka lenong ka baar ka dekhot ka baar pusan ka ong kumni. Henry ya kata ka bapidon tu ya bat scam tat onda ngan wan. Kani ka ka kentien ya ka ba uyo anes na ka do lenong patmas ka jing yo ipau ka jong u. Ublay ulak hot yo u. Baun keren ya ka balang Thyatira. Banong ya kani ka balang. Tu bat scam ya kata ka bapadon. Ladang ipek kelum ya ka kitab jing penpau ka ka daw ka ba ublay ula ong ya uyo anes banto ya kani ka kitab. Ngitip baka kentien jing penpau ka kentien pareng ki ong Revelation. Revelation ka jing mut jongka ya ka bala penuan na ka ketian Greek ka baki ong apokalipsis lani apokaliptik ka bamut ka jing lir no ya ka jing tap ya ka bala buri hangta habalatap lani ka jing lir no ya ukiu ubadon ya ka bala buri laslemba badai na kata kadaw baka kitab jing penpau ni ong ya ka kitab jing penpau. Uya anes kemunong tho. Ula tho ya gani ka kitab. Hagas nem kendai pun riu hadian ukris. Nagata ka daulan nong Patmos. Kau jaga ka bu sya ring par. Sya penrengkang par hau tau patsya uba dom. Upatsya uba sensyar ya ka hima roman nagata ka por. Dagas nam bat naga wadlam uba kerteng udomission. Bana jutip yau tau domission kum umrat runar jongga duriau leni a beast from the sea. Badu day mau unong sensyar ubakam runar ban yau tau patsya neru. Itip paga kitab jing penpau ka yatu yangi yau tau neru unong sensyar ubarunar na kibarunar tam. Pitip ka ega bule eki Kristan haka jing sensyar ka jong u. Tangban kemdaw ki Kristan utang ya kanong ba room daga ding ukeno bagi di ki Kristan. Ki Kristan nama bidang kandiat kemnot banyale persya yu ula kem ya ki Kristan ula si ya ki haki road surak hauding bat ula tang daga ding bagi nong ka street light dan ka jaka dan ka jingshai bagi niat haka daga nong ba roman haki por hendai. Uyo anes nakadolo nong Patmos. Haba udon haga taga daulan nong nama udah bishop jongki nyau teli ki balang ha Asia udon ya ka jingyo ipau ang ablay ngan le kumno ya kini ki khon ka balang kinom lat na ka jing sya penshitom kin mat ya ka jing jenjar ka bakraw na ki bakraw tam ublay u ay ho ya ka jing penpau bantho ya ki nyau teli ki balang mana kini ki nyau teli arteli utho ya ki kentien to bat scam ya kata kabapadan. Naga bantajong pi ka jingiseng samla like se presbytery. Ublay uong ya pi to bad scam ya kata kabapidan.
Kada pen pet haka kitab jing pen pau balay tho lani balay ukren bet nyo unambah nyo haka jing skau tho jong ki jiu ndai bat hagi Greek haka jing start jong ki jiu ke jong ki Greek ki pediang ba unambar nyo ude unambar jong ka jing pendap pura kamamut ndang ladep ban ong ye ki nyau tele ki balang bagi de ban batcam bagi de ban syarai bagi de ban kelag kamamut ngan pendep ya kata ka jing tu lupa jong ong ublei bat kata kalong bangan penja gomba ngaladep ban kren daina kata kadau bah nyau tele ki balang nyau tele ki jing yo ipau nyau tele ki syap bat kum ta ter nyau pada pin puli bahai ka kitab jing pen pau kalong ka jing kitab ka basngau tenat nama ka yathu ye ki bangim pat shimtip nreken mau bah bangi puli pat ya ka ngidon kam ban puli ya ka daga jing mut jing perkhat ka bayar ban puli ya ka daga jing mut jing perkhat ka bakham lai lut mdai ban chupule ya ka daga ba penrit than ya ka jeli jongka namara dangi penrit ya ka jeli kan ya lam ya ka jing mut jing perkhat jongi syaki ki bangem la abangi batai bat ngem la ban sngau thu ru ya ka ka bangi batai tenaga ta ka dau don kam bahaba puli ya ka peniar ya ka jing mut jing perkhat nama uyo anes daladi sngau thu ka ke bu uyo ipau tenaga ta ka dau lakhot ya ki nong puli ru bahaba ki puli ya ka kitab jing pen pau ki don kam ban puli da ka jing mot jing perkhat ka ba lai lut mdei ban penrit than ya ka namar bayo ngi batai kham tam mangi ban ya uyo anes namar kata ngakan mau khat pharat lagi snem habang yo ban shim kelas ban kren ya ka kitab jing pen pau ni kren ya ki da ka jing mot jing perkhat ka bayar mdei ban penrit than ya ka jeli ban ngaju ong ya ki student ki jonga bahaba pi puli ya ka kitab jing pen pau puli kham hapo ya uyo anes wat let puli da ka bay rangkat kerdan la walet puli da ka ba pi pentam ya uyo anes boyo kaya lam ya pi bat ye kita ki ba pi batai syaka jing kulmar ka babon dei ga jing batai ya ka kitab jing pen pau ngan ya thu ya pi very confidential kata ka bari ha bakhat san teli ki yeng ha ka wei ka balang hang te sar ngilayo ban penlong jing duai menta kilawan phai biang syaka kim tre let school shu kim tre let college shu kim tre let trade shu ki resign na ka kam ki shim ya ka to kapisa ki let ai sha ka ta ka palang ka batmai menta jenjar ka ye khatsan dali ki yeng ki lawan phai menta namar bala don ki nong batai ki bala batai tam ban ya ka ba uyo anesu usma tu tadai na kata kadau baka kitab jing pen pau ka ong husiar haba pule husiar dakaba nai perkhat jeliu than ya ka perkhat ya ka bagi ki kin saja kat kum kaya batapur kajong balay u ong ya uyo anes tho igini ki kentien naga banta ka balang theatera kasnong theatera kadon ko malay po kilometer syatay sep mingi na kasinong Sardis hakabaka balang Sardis kadon kadi kasinong kabasayso bar hakapor baka himaruman kalakiw hakabor kata kaspa snem kabaningkong kani kasinong kadi kasinong kabaya kle kinong syong sinong namar kaway ka kam business kabakraw tam kabagani kasinong kabanmi kadi ka kam wirong banwi rong yi jan banwi rong yi kino ki bedai bat kan diga jing im ka ban lagasgi banwi rong yi jan kup banwi rong yi muffler banwi rong yi tupia bat komta ter baki jiu lanikin bat kinong roman ki jupendan kam ma ki por namar ba kadiga snong ka ba penmi sibon ki jing wi rong kadiga snong ka ba unong wei nong a nang ni nang tai uyo ban rong ha kadiga snong bat ka don ru ka jing senjor ha ka jing sensyar khadar ha kadiga snong bat ka ba phala ken para samla ha kadiga snong ki don kita ki nong buot jong kata ka breu ka ba kerteng ka Jezebel kata ka breu kadi ka lok jong siem Ahab kalayap kata
Henry kala im nadu ka kitab jong kisim ong ka ketien ka jong ublay. Kani ka Jezebel kala im nadu ka kitab kisim ka kitab ka banengkong kisim kanong ka baar puway. Kani ka beriw kayo rung hakata ka sinong na kinong buot jong ka. Kaay ka jinglong jong kani ka beriw kadi ka riw transnam. Baday makaru kabapan kalabamot ya ahap usim bariw belay jong ki Israel ban mani ya ublay bal ban habula mani ya ublay bal kalayu ya usim ahap hakikijat ban kalaju ong ya ubarobor kelej wat diki prophet ngakwa baya ka kli jong ki nbo hakami jong kadigas im kabale jubor kadigas im kabaya kop banya ten jubor man lagapor nadu ka propor ka jong prophet Elijah kinong but jong ka kiyay im hadu ka spa snem ka banengkong bat kisyong kisa ha tiatera bat kalong ka sinong kabaya kersum hadu kata-kata henry ka bapala kalong bahaga ni kisinong kibabun kiladey kibagay nakataka daw yo anes wong to ublay wong yo anes to kum kajing penkendit kum kajing khotpat kum kajing terwa ya kajing kelaga bemot baki niki brio ken snow to ban pai sha ublay namar kalong ka snong ka balai lam la runglut bat ki jing mot jing berkat ki balai pujat ki yo jaka hakata ka snong kade ka snong ka basyai tam henry ka jing dong kalong jing syai kumbang iyo iya gini kisngi mentamo ni emma ka spas nem ka bae ngalaya keren manesh pang ka mobile yung ka juk ka basyai henry ka jing dong kalong jing syai bali bitin inuksa ibarin haba pidon ya ka mobile ha ka kti ka kampenjan ya ki basya jingay ka penjingay ya ki bahajan kai ka ba pemiyo ka mobile kai ka ba pemdan ka mobile kai ka ba pikwa bantip ya ka perthei ha ka mobile ni don ni em maka ta ka perthei ka mangi ong ka ktien pereng ka globalization ka perthei ka bala penrit ya ka ha ka jeli kat kum ka jingla jungi nakata ka daw pi ki brio ki bala em sha Bangalore ki bala em sha Delhi ki ong kum no thing globally berkat kamyar ak globally le ru kamyar kaya ka ba pimiyo i menta kajing nang hiar dor haki ki baro i kumba ka senjor karung kami kalet kawan katre ka kabam kadi kayat kayang kakup kasem i kumala nang senjor ni em magaspa snem ka banginom la syu ban sngutu lani ban perkat mapi piyo i para samla pilet tang hasilong kaya ka ba pimiyo i ban ngam juklet man arbu South Rick December ni one program sa buhoy rambong ngiyat ng baka police bajar live achievement step ngamla ban modor baka celebration ya ka Christmas kalong ka bangimla ban pet iki kamat jongi naya keren ya ka di kiat naya keren ya ka jing bua jong ka kentay ya keren ya ki bangimla ban modor ban berkat ni im ha ka perthei jong ka globalization henry karukom jingle jongi kamya day bat kamon ka jong ublay day na kata kadaw baha ka sinong tiatera kadon kata ka jinglong wat la kan ka sinong ka jingmot tiatera lagi nong ban buhay sinong na way na ar kinong way nong hap abaki kren abaki batay ka tiatera ki ong ka ka sinong jong ka jing ilbi namar baka jing trey ka baki trey kapan mi ya uso jong kajing ilbi bat kajing long kabaroy hakata kachat panriu henry lengo panban bahakata ka sinong ublay uong yo ones tho yakini ki kentin tenaka ta daw nga ong ya pi bakilong ki kentin ki badon kam ban ngadas ngungu palat yo ublay bo ong ya kajing seng samla like set ren ya kani ka subject namar ka don haka ya ki badan jibot ngamla ban modor bahatia tera ki babun ki ladei ki banget hanre ublay udang ong tho ya kini ki kentien balay namar haka balang tiatera don laijat ki breu tanginya pet ki breu ki bakumno kajat ban riu ka banengkong kadai kajat ban riu jong ka kenhun ka Jezebel
kakenhun ya le persya kadon na yeng mani kadon hagajaka mani belai henry kabam hun sudah kadai kakenhun kabaki habaki wei ki le kabishni ban le ya ladi kamla kadai kakenhun kabasyukren persya bat kabasyus ngau persya bet kadai kakenhun kabadedu ru ya kaburam jong kabalang naga jinglong kaba persya aka jongka kami apher na kitu ki life ho telikis bai kiba u Judas ude ya u Jisu kaba susngau persya le katuru persya le katuru persya le katuru persya syu persya ben bat kadai ka kanhun kaba mat ikini kipaya kaba ket ikini kipaya joka yen ka jong ublei kaba long ka met ka jong u Jisu bat kani kakenhun ka treidon bor wad hadu mentaru kakenhun ka baar ka badon ha ka balang tiatera ya ka balalong ka daw bo blei ong tho kani kakenhun ka baya khle khaulang Hosea habula keren lupa ya ka do nut ka baar sertap puam ar sertap kemut ka baar jinglong kadi kani kakenhun ka badon ha ka balang tiatera Dr. John Arsted habukren ya balang tiatera wan ra ki arjat ki Kristan ki escape Christians but ki engage Christian kamot ki Kristan ki bakwa la im tangye la di but ki Kristan ki bayak le khaulang siliang kakejat sya kaperthei siliang kakejat sya oblei taperkhat bha para samla kan mau ban pen kentang ye la di pin hak ban ya sim banta bat ka im lang salak Henrikan mau ban pen kentang je ladi. Wat ai baka kejat jong pi kan no siliang sya kaperthei. Siliang sya oblei. Na baru Hosea uong kom kata ka jinglong kadai ka jinglong ka badon ar sertap ka do nut. Syublei ruto sya kaperthei ruto. Timothy ka sithi ka baar ka ba upol utho sya u galong ka balai dukot ka nungkong terter ukren da ka ba yo i ka dur jong ka balang theatera ya ka jinglong jong ka bad ikipor ki ba maka ka ya nanti ki breu ki ba e tang ya ladi ki breu ki bam snow ban ya le persya ki breu ki bam tre ban pediang ya laki jong ki jing bakla pitip ke ega papan kulmar ka perthei kan ni menta pipet nya megelea jongi ru kulmar lo hasnong ru kulmar haim lang salang kulmar hagari ka jat pen ru kulmar ka perthei kulmar kan gene balai pitip ke ega daw ka papan kulmar ka baningkong ka daw ka di ka jingbam tre ban pediang ya laki jong ki jing bakala ni ong aktien pereng admitting our own mistakes ne pipet Genesis lai pra manu balik nang kong ulek nang kong Adam bat kaim Bakata ka hiarai bi do menta. Kay ga baki le maki. Habaw Adam mat ka im kila adap ba mi so adong. Ne. Kay ga baki le ki bu ri yeladi. Ublay uriyat kaya ka jing pongat ka pera den ongko Adam. Syano medan. Wadam wong aburi yeladi. Ublay o melak ba mi so adong. Wadam wong kumno. Wong ablay ngam simbah mga. Katu ka briw ka ba may ay nga hasya ngam don kam. Day maka ka balakum ay nga lakum ba. Ulay siya kaim, balay pa ba mi so adong, balay pa ayaw u Adam. Kaim ka ongkom no, abalay haba mela, bu ingi ya kapir eden. Balay malang bu sa ubusen. Ulay siya ubusen. Namar ba me pensyoy, ngantim ba men par, dagakapo agakandaw. Kaya ka bala panlong yaki. Mday tang namar ba ki bam so adong kido, ya ki sabi na kapir eden. Henry ka pop ka bakile kalong, kajing bam tre ban pediang yalaki jong kijing bakla. Kemud ban ong I'm sorry ken. Kajing bam la ban ong I'm sorry. Kapendu yaki ya kabam jukot. Hakabalang tiatera kita gidon. Kan mau bah bayo kadon hakaji seng samla ba ka presbytery bro ka we. Ublay ukot epi kelah ka pamod. Kajing bam tre ban pediang ya lagi jong kijing bakla. Kade kajing long kabangidon hakaken hon kabaar kaken hon kle kaulang. Kaya pitip ka pop ka basyur kaya kani ka juk jongi ka bamenta. Kaya ka pop. Kajing paidin. Pa syaturu paidin, pa syaturu paidin, pa syaturu paidin, pa syaturu paidin.
jing paidin. Arajan riu ngila keu ya ulum karmel lo bakentang ngam jukelet tibi senam habangiwan program ban miet kamen sim kadono kaslei da jing kemen bangiyo sngau ya kasur na Jerusalem bakentang atrai pak ri Bible akan sedang syuadana tang sisnem la paidin wat habadon haka syatri ka jinget paidin da kabam sngau ban ya le persya paidin wat habadon haka yeng ka jongoblei ka kenhun khle khaulang kadika kenhun kabam sngau ban paidin ka kenhun kabalai kabalalong kadau bo Yohanes un hab ban tho ya ka bo blei ong ya utho kadika kenhun kabaret kabadan hayeng mani kani ka kenhun kadika kenhun kabari khop ya ladi kadika kenhun kabam tre ya ka jing hikai jong ka Jezebel kadika kenhun kabam tre ya ka jing hikai jong ka kenhun ka baar handre kadika kenhun kabasya haka jing lam ka jong ublei kilong tang khandiat handre kadika kenhun kabasya tendung na kadiang bat na kamon kasya lembub man la kasngi ka Jezebel bat ki beriu jongka ki trei don bor ban job yaki handre kemla bat habakamla kalawat daw ban peniap yaki dei na kata daw ban na kabentakan ni ka kenhun ken ublei wong Yohanes wong ko Yohanes ki don tiki kenhun hati-hatira bat Philadelphia ki babat ki barikop yaladi namar kata tu the ye gini kentien tu batskem ya kata kabapidon batskem tat onda ujisu unwan kini ki kenhun ki syak sitom kini ki kenhun ki syak bentiu kini ki kenhun ki syak tendung bat mit batski reu bleu ong to batskem ya kata kabapidon bat dei hang ni bangas ngau thu baka jinglong Kristan jongi menta kampat long banyen dujor bat ka jinglong jong ka kenhun kabaret kadika kenhun kababa yala ka ding pena banbut ya ujisu dei hang ni bangayo shu ba ujisu ju terwaya ka lenti ka ba hanu klem damat shuaya ladi bat ju ai ru hapi bat hangaya ka jingsuk uterwa ya kapuram. Dahil nagkata daw ongam simuan banwan ra ya ka jingsok ko kisamla jo kalat kse presbytery nganum ay hapi ya ka jingsok henrengan ay ya ka buram. Badai kata ken ka bakordor tam kabadon kam tam ha ka jing im jongi. Tubat skem ya kata kabapidan. Kipara samla kiba iit ki jonga baro kakentien bat skem ka bangin ya kren hagani ka por ya ka bagani ka subject kala kren hapdeng jongi kamut ya ka baki nong India ki ong himmat banai rakhen kabamut yen skem bat skem banom sha penbor dakum weipat yen skem banum sya penbit haki waipat yang skem hakata kabor kabala ay hapi haga ketin Greek yang maine dainatos kemud yang skem lada POE ka ka bapila padiang kalong ka basisya kalong ka badai yang skem bat skem kakentien bat skem kemud dakso bah dabat bah bayo sentut Piskan mau tigi basyong bait, basyong nadin uhap ban bat bah. Namar balay bayo sentut. Bat bah, dakso bah, dabat skem bah, bakata kabapibat, kanum hak napi, kanum sentut napi, kanum betut lagi kti jong pi. Maine dainatos, hapdeng ki jingki palo, bat skem, ya kata kabapidan. Kaya kabapidan. Kai ka bakini ki para banget kidon. Kai ka bakani ka kunhun barwet kadon. Kadon ya ka ktin ka jong ublay. Ya ka ba ublay ulay atho lupa haki.
bahaba pi bot ya u Jisu. Bot haka lenti ka bakim. Bat ya haki sur haki lenti ki ba jong ka jingim. Ki para samla ubleu khot ya pi ki balang haka presbytery. Bats kem ya kata ka bapidan. Ka bapidan. Ka jingen. Ka bapidan. Ka jingen dei ka jong pi padu blei. Ka bapidan. Ka jing hikai ya ki badai memsir. Bats kem lah haka beri ne ka bapa. Bayok kata ka bapidan. On tu no napi. On slot no napi. On kene no napi. Kumbangala keren ka Jezebel. Hakini ki juk jongi ki bamenta. Ka trei don bor tan it. Ka Jezebel hakini ka juk jongi ki bamenta. Ka trei don bor hadu kata-kata. Ban kene no yapi bat yanga. Ki khon ki bala sius pa ki jauh blai. Bats kem ya kata kabapidan. Katrei gumno ka Jezebel. Katrei haki dur. Jongki jingpang. Jongki jing shitam ki bapia kendo man lakasngi. Katrei gumno ka Jezebel. Haki jing le. Haka jing do jing kermen. Haka jing yoi takabam la sudah haka jingem. Karung haka jing mut jing berkat. Karung ban tendro. Ban kene no. Ya kajing syania kajongi haublay. Ngiem haki por kiba bat kiba shitom. Kiba kanika Jezebel katit jingkang man lakasngi. Kanika kanhon kle kaulang katit jingkang haki rempeying jongpi kisamla. Bats kem bayok kata kabapibat kahap no nabi. Kabas ngawit hang ni bau Jisu wang bats kem tat onda nganuan. Lanu Jisu nuan ngimtip. Ulak banwan nak mentah mas nuan jing seng ngimtip. Ulak banwan kat bagi dang im haka perthai ngimtip. Ulak banwan dang ilayap ru ngimtip. Hanru ong bats kem. Nama mdon ki angel ka pandang wat mau dala di ong gospel Matius tip ti lanu unwan sya ka perthai. Namar ka syong hakamon ka jong ukpa. Reu ong yi kini kikentian. Kumbala ruai mene ka kuaya. Tang kita kibayay ne hadu ka bakot. Kinlajim. Uway ne ki maji. Uway ne ki mali kinong sumar sentiyo. Hakaway ka sinong. Ula syong hakataka jaka ban sumar sentiyo. Kumba arpusan senam. Kitrai kim simdon bat ukila sa segway pat kijaka kumba arpusan senam. Kibayat na kata jaka berubor kilungo ki ku mali. Balay me penpu sentiu kan ni. Balay me pen itenat ya kan keper sentiu kan ni. Haba kitrai ru kim don. Wong kong ba ngapan itenat ya kan keper sentiu. Namar ngamtip lanu kitrai kinuan. Haba kinuan kinyo i baka keper sentiu jongki kaphu itenat. Nagata daw kin ay hangay ka bainong. Bat kanong ka jing kemen. Om tang ya ka yeng jongki. Kanong ka jing kemen. Ya itrep ibarit ijonga. Lanu Jisu unwan. Henrewong bats kem. Tat onda nganwan. Bats kem. Tat onda ngin yo. Ban yesyem. Badu Jisu. Kamamut ban pen i. Baka ka bangingit. Kam simlong kababakla. Ngiduay ngimyo i ya ublay. Henrika don kajing mayan kaba ublay uyo i yagi. Bat nakataka daw ngisyat ong kay gini gayeng mani. Mo? Hakaway nakipepa kibangila present. Hakaway ka college. Lakali nga pastor. Siya baginya discuss siya pang kajing mut. Jong kakantin yeng mani. Kamut ayo yeng mani. Oh dan kibabatay bagi ka jaka jong kita kibala khot no nakaperthai banong kinong but jong Jisu. La don sibun kijing batay habakila kali nga pastor pisngong thu kumno siya pang kayeng mani. Ngong kayeng mani kade ka jaka jong kibat telot jong kibat pop jong kibat duk jong kibat jenjar jong kibat khuslai batru jong kibat kemen haga jingim.
Namardei haying mani bangi Yeshem bat ublei langim yoi yau henrengi tip bau yoi bat uong hangi ai hanga ya ka jingkit bakhya jongpi masngau iet habanga pule siapa ujisu kai ga ujisu dawa nangi wong wat nai ka spa ngam don kam ka jing start ngam don kam kai ga ujisu pa nangi wong ai hanga ya ka jingkit bakhya jongpi kamut Hidon ya ublei ubadon ya ka jingkit kli. Ubaong yangi wat let batsa haladi ya ka ega ba ublei upat. Simpan hangi ya ka burom ya ka kerdan jongi. Henre upan ya ka jingkit ka bakya. Namar kata ka yeng ka bakentang. Kade ka yeng jongi ka kenhon ka baret. Ka basya tendung nakadiang bat nakamon. Nasyatei bat nasyati. Kabaya tengku mau siang. Haka jing im ka paman nagaski. Tobats kem ya kata kabapidan. Aingu ya ublei. Bau jisu semwan siya kapertay. Tangban kene no yangi na ubaman. Andre usya hagading penaban le ayu. Ban penmi ya kasnam. Ban le ayu. Bagasnam jong ukan penkut yiki donut jongi. Ban le ayu. Bau mensim bakut. Ulang ubabit ban syong hangi. Ban le ayu. Bahabat telot kajinget jonga unbat skem yanga bangan bat hilot ngamla dei mau uban bat yanga kumno ngin bat skem Hebrew khat ar kaban ningkong ko ong pet syau jisu daga jing mot jing perkat daga do nut baro pet syau jisu Daga bayoi baulang utrai jong kakam. Bet syau jisu. Daga bayoi baulang ublei jong kajutang. Bet syau jisu. Daga bayoi baulang ublei. Ubahalor ki kerteng baro. Tawaar kumnongin bat skem. Ephesus sao laipo. Daga basya bau mensim bakut. Unshon syab hapo jongi. Haga gospel Lukas katsan arpuar. Kasngi ka bapilong reu dekot. Lene kasngi ka bapisya pen baptis. Ubleu aya pilai teligi egi. Tip-tip na yung kata. Nitip na yung kata. Bahaga sngi ka bagi penyesok temai la di. Haga jingedei jongi baru jisu. Uai hangi lai teligi jingai. Kaya jingai ka bandengkong. Kadi ka jankup. Ka jankup iwei koren ka keren ka jinglong jingim ka batemai. Wei badan hau kris ulang ujing tau batamai. Kajing ai ka baar, kadai ka sati, ka bamut kajing syon syab, ka bada umensim bako. Syed ong gi parlok yang pastor pitiang ya uset sek ngam tiang. Pitiang kita kajing pen kibaka kitab jing pen pau ka itu ngam tiang. Namala adalah syon syab yang ada umensim bako. Manu bandang syon syab. Nadaya pi la syon syab da umensim bako. Manu bandang syonsya. Manu ban kene no yang ni na kajing e ke jong oblei. Kasipang, kajing pang, kajing sitom, kajing e, kajing jencar, kajing crow kan nomla ban penya klat no. Ya kajing e ke jong ni ban oblei. Jisu ai hangi ka sati. Kamut kajing syonsya kepada umansi. Kajing ai ka balai. Kadi ka juti hakikijak jongi. Sepuluh Lukas katsan arkuar. Ka juti hakikijak jongi. Kamut ayu ka juti, kamut ka jingalam ka jomoblay. Nadu kani kami, wat let yat syu hala ka jong kananti. Nadu kani kami, wat let yat syu agaru kam skong tu jong. Kinongkit kam jong ka presbytery, ublay aya pi ka juti. Nadu kani kami, wat let yat syu haka jing start ka jong pi. Yat haka jingalam ka jomoblay. Pikan ma ublay ong kumno Joshua. Uang kumno ya Moses. Sao post nem kitu ki juti melapong ki kijak jonga. Kila jot. Kila ya ke keti. Kila ya ke bajabo lau no. Pong ye ki juti ke batma. Kaba mot sya ba menta. Ngan ya men ya haka jingalam ka jonga. Dan lai tu lagi jingai ken mawa samla. Kasngi ke ba piang ya Jisu. Wa ya pi ki jingai. Teng-teng kena ka jankup kahap nangi balai fitim.
teng kan ka jing long jing im thamai ka hab no bangi haga tu ka khlip mat ka bangi dat ye shrut ka tu ka khlip mat ka bangi ye bishni sipara ka tu ka khlip mat bangi satla ye ime ye ipa ka jan kup jing long thamai ka hab no nangi hateng ka sati ka sentut ka jing dei jongi bat umen sim ba khut ka sting ladang yat halaka jong ka man bat halaka jong ka jing sngo thu hateng ki juti ki jong oblei ka bat thau ye ka jing lam ka jong oblei kamyo ban ye lam bet yangi namangi yat yalaka jong ka lenti bet shau jisu sha bu man sim ba khut un shan sha tangkat ta phinyat ya ka lenti pilgrim daga bor om ka jong phi andre daga bor ka jong play to bat scam ya kata ka ba phidat kai ka ba philayo kai ka ba phi snow kai ka ba phi mat kai ka ba pandap ya phi daga jingkmen la daga de ka ba wan na ublay bat scam ya ka namar ngimtip lano ujisu unwan ublay un kerku ublay ni rap nginya dwai kokpa jungi ubahab neng ngi aingo eme sa sisien pat kan rat na magani ga jan mit kaba me khot igi samla jo ka presbytery banya pusan ya gani ka subject kaba don jing mot bakat mengidang don na gani ka lenti pilgrim jo ka jinya lenti ke jongi ngi hab ban sngo thu ya gani ka jing shisha maka ta kalong bangin bat scam ho kan rat bangin bat hilot ngimla ho kan rat ha ka jing long briu ka batalat bangin bat hilut ya ka ba me kwa ngimla metip meyo i ngi kan rat bat ngim long hiru ki bajanai ha ka jing im ka baman lagasgi ngi telot ngi sakama bat ngi bakala bon sin henry kan rat ngi aingo ya me ba me i yangi bat lang bagas nam jo ukun je me jisu le pan khoi pat yangi bau men sim ba khoi uno ba bit ban shong hagi bahabanga telot ka jing net jonga un bat scam yang aken kerku bat kershan bor naduk kinong ya lam jong ka presbytery kan rat penio haki ya ka jing syam men sim bagai hei ka bakilayo ko trai dakata kin pentrekam haka jing im jongki bat kham tam kan rat ba men ya lam yaki haki juti ki bakan job lei ke job bakin om yad ko trai da ka jing sngo tho briu jongki kin yad haka jing lam jong ma ho kum kin dong ya lam kan rat ki hab ban king ya kan ka lieng ka ba he jong ka presbytery haka jing im hateng kum kin dong ya lam ngim long comfortable ban tri lai lo ya ka kam jong ma hateng ngim don mood ban duai haba kita kiba e kiba thon ki jongi kim tre te ban kirsha degi hateng kum kinong ya lam ngis ngau no men si bat ka duai step ka duai mit kalong tang ka jing pendap rukom kan rat kum kinong ya lam nadu mangi ki para pastor ki temban besan kinong ya lam joka presbytery hateng ngis ngau kuslai ngidole ko kan rat banian meyo i ka jing im jongi ya rap ban kershan ngi ko trai bahabangi sedang ban telat ban kelan nginyo sngo ba me kershan yagi ya lam ki kimeki kpa ki badan halaka balang hang ni bat haki balang haka presbytery ho ban long ki kimeki kpa kam long ka lanti ka besok hateng ka jing start ka baki khon ki dan tetap len no yagi ko trai hateng gemla ban yeng namaga jing tip ka baduna kenrat akum kata kapor penyo aki kimeki kepaki ba i ya jing start ya jing syampang begela ban ya lam ki khon ka lanti ka jong ker khui ki samla baru penyo aki ko trai ka jing syam men sim bathamai penyo aki ya umen sim ba khot ka jing penshat bo penyo aki daga basyon syam nadu ka dikamit kenrat penshan syam iki ko trai kin ai ka jing kut jing mat
tangka ka ba ubleu ong ya ki ban le tang ka takin le ke ya lam ki je seng samla nang kersyan ki halaki jong ki balang pada ki benta paro ki bakin pendam bakhot ki sap pat ki talan ki bayap her ai bakin pendam kam na mahagawe ki sngingin habban yang te kenra hakmat jong ba pada aku kata ka por ya rap ingi kenra baginom yang da ka jing sngoren ringi win yang ngakamat jong me da ka jing kemen bagila pendap ya ka ban me batha ka jing em jongi kan rat usyakri jame na marka ta uduai ka da po ala da ka jing wan rong no jame kan jano la shai ban la shisgi igi khun jo ka jing seng samla like se presbytery wa jing shitam ban bat scam lut kem la te kan rat usyakri jame uduai da ka berwit da ka sngoret da ka janmit men sngop haban keta kerpang jagi keta kerpang balang bagan ga jing seng kini amat ya ga jing pen khia bat ga jing pen syatbor kan rat usyakri jame ula pendap ya ka ma ong keren wat let sya bagi para samlakin khati ya ga bajrong nikin pendap ya ga baduna da ga bor jongki han rei le ma me ya ki kan rat le ban pen khati ya ga bam te re ban ra pat ya ga baduna kumgi khon samla kindayo chisha yeki song ki badai bat ki batte haka jing em jongki nang ye ker khui la ka jong ka presbytery ho ot na du ki pastor ki teman besan ki nong ya lam jong ka paro shim ye ka por bat ka buram shaladi haka kerteng uji su ngadwai